Kohimen kopara bayit hautrai Jesus Christ. Ngilawan ban mani yaw Jisu. Batkane kalongas ngi kabadap daga Jingkren yangi barro. Namar ngiwan ban perlong yaga Jingkawai mensiam. Haka Jingim jongi. Lemba ke Jingduwai jongi, lemba ke Jingduwai yaro jongi, lemba ke Sacrament ngidang perlong ya kene kasngi dap daga Jingkren kasngi badap daga Jingkren hautrai ya roy hautrai ya roy mi ko Jisu haga ju ka por ko himen ko para uni ulong ro banayo ba kerpang haga bangi le burom kerpang ya ka Maria teisoti kumjuru uni ulong banayo ba kerpang namar hauni banai ngirake ya kasngi burom Pentecost kasngi burom jongomensiam bakui haga ju ka por kane kalongro usnem ubakerpang kumba uppa bakui dula penbana hangi namar uni ulong usnem jonga Jingduwai bar haga ju ka por ni duwai minda usnem nagabinda usnem banwan jubilee snem bakui holy year kumbala penbana uppa bakui hakane kasngi pale hakaba ula play yaka ula palai yaka document yaka jingi kai jongu ko himen go para haba yelong haba puson yakine baro ngis ngotu kadon bon ki baro kaba ap yangi hawni usnem badusnem banwan badni de bandon hakane ka Jingduwai kaba kumba ula batai uppa bakui Bad minda kasngi kat banga keren ngan keren lai benda naga benda jompi bad ngan yaka Jingkren jonga ngabatairu yapi yaka Jingkarpang jonguni usnem Jingkarpang jong usnem banwan bad ga jingi kai jongu paba koin Pope Francis kumjuru yaka Jinglong jongi hakane ka por ka minda tonginang puson kumba kum ga jingyai beteng yaka jingi kai jonga hagini ki por Bad ki convention bala depro ngalaki kai halor ka pang kawangi don kam ban puson jilliyu kanamba gindup la ban penjana ya ka jingim ka jongi ya roya me ko Jisu hallelujah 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 ko himen ko para ha ka gospel jongo Matthews kaba arpo sau shipo ngi puli kumni Jisu udang betai kaki apostol siapa angka por kabansawan arpo sau shipo ujisu ula ong kumne bad ula ong bun ngot kin len yala kaniam kin yashat kala bad ya isi para maki ujisu kren siapa angka por kabakadu Ujisu kren siapang por bansawan Ujisu kadau hangi kae ka bansa jia habala jan ka jingwan jangotrai ensa don ka jinkandai tu bale ha ka jingem changi ensa don ka jinglen nu bale ha ka jingem changi nagabinda ka jingsngo ba jonga perte ka perte baro ka we kan stang ban kendai niam bad ngala peni happy haki Jingkren bala dep haki jingi kai haki neki por bala dep baka perte baroka way kadang penkare nagabinda ka world religion nagabinda ka niyam salonsar kabala ban kendai ya Jisu naka jingim jongi beriu kane kalonga jimma kabangi ap hakane ka por dinaga daga daw Jisu wang buon ki beriu kin kendai niam buon ki beriu kin stang ban snongya ban ngait hau Kris buon ki beriu kis snongya ban mane yaw Jisu Henry kin kam kemen ban mane ya ke bleitau jonga perte kum ki por jongi beriu Babylon Kisim kin tau yalaki jong uble nagabinda jongki bat kila pinbori ki beriu ban mani ya ki blei tau kaperte minda ka pinkare nagabinda kum kata ka Jinglong lese don bon ki beriu ha ka jimbam boy perka ki mani ya kum kene ka bor jong kene ka perte
Dinagataga daw ko himmen ko para ujisu kren shay ka dar yakane ula ang bungut kinlen yala kaniyam. Bungut kinlen yala kaniyam. Bun kin yashet kala but kisi paramaki. Kin stang ban yisi para mangi. Kin stang ban yashet kala iweya iweipat. Kadba kistang ban len yakaniam. Ladang I pay saudong yoi bon ki brio ki len yakaniam. Hagini ki por ngala leisha silcha ban yalap yaki kon kasi. Ngala don arti leki parish ban yalap yaka retreat yaki kon kasi. But kaya ka bangala yoi hangdo ki duna bha ki remba ne ki kon samla kiya wan shimenda hagita ki retreat. Nalorba kitib don ki father ki wana jingai ban yalap kam shimla pinki kindia turu ya ki remba ban wan Sngap ya ka retreat ban shimenda retreat ladang I pay saudong jongi ngila ban yo I ya kane ka dak ka shin jong ka jingtroin ya ka jinget bad ka jingshirhem kam dame ha ki kon shinrang bad ha ki remba kane kalonga jingma kabang ilaban yo I hala ki jongi kemat ladanga kille yapi pi ki bashong hangne pilaban pin sa ong kindit kinsan hoit father kalonga bade ha ka balang snong jongiru ki dona bha ki remba ki wan Jingjia seng ki wan mas lese pinongru dona ba ki kon samla ki le Jingjia seng kane kalonga jingma ka ba ap yangi kalastang ban rong jilliyu haka happadeng jongi haka jinge jongi haka balang jongi haka ingasem jongi haka imlang salang jongi kumba uji sula ong kala don ga jingtroin ya ka jinget hamalla kalyang jongi beryu jongane ka juk bon ki beryu ki koloi ban kendait ya ka jingmane ubale nagabinda ka kamperte minda bun ki beryu ki lapor ban leit perlang jingkawai ban ya ka ban leit mane ujisu ha ka sngi utrai bun ki beryu ki jid ya ka Jingjia lakai perte ban ya ka jingmane ubale ha ka jingim jongi ka Jingjia lakai perte ka stang ban kelalong ka jinglong papadeng do jong ka jingim jong buon ngot ki kon samla jong imenda Jingjia lakai perte kala stang ban long padeng do jong ka jingim jong buon ngot ki remba menda yaro yautrai hallelujah hallelujah ko himmen ko para Gimde ban shuk kain sting ya kataga jinglong kane kalonga dak kane kalonga jingmaham khabang yo I ya kum kane ka jingtroin janga jinge ujisu ukren ye hangi haba pi yo I hak inga sem jumpi kalastang ban tolog ya ka jinge pide ban sautu ka jingma kalajan hak inga sem jongi ngidon kamban treshitom ngidon kamban penkalai ni ka jingduai jongi ngidon kamban yarap markalli yang ha ka jingduai habang yo I kumgine ki dakishin ha ki inga sem jongi ladapi peit minda manoba kambun apdeng jombi ki ba wan gane ka Bible convention ban Sngap ya ka tinu try ban duai kambun kide ki kinde denium de manobade kambun hangne ladangi peit katnangut ki rambang inyo na padang jombi bale kabamut ki jingkawai mensiam kam yade jingmutsu nagabinda bon ngot ki beriu lese la shai la shasngi habo wan tok yangi da kano ka bor lese ngi koloi ban ngeit bij yakiru minta kas ngi don bon kinde ban Sngap ya ka tin utrai lese la shai la shasngi
Habadon mano baterwa kano ka jingsnobane ka jingkamen kaba palatia ka jingpuson ya ka tinutray lese pikoloi ben piam ya kata. But piyong imat kane kambha banya kaba leishong hakama tu Jisu bar Sngap bat perlud baroshisngi ka jimmando yayu ban perlud baroshisngi nagabinda ka tinu balay minda kane kalongo por kibriyu ki Peit ya ka jingim jongki ha ka pragmatarian be kila kerlalong ki pragmatarian ki kwa ban peit ka jingmandoy yang aladang ale lese piru pikali ka jingmandoy yang ban duway ka jingmandoy yang ban les ngap ya ka tinutray ka jingmandoy ladangam le duway Kane kalaban long ka jingkerli buon ki beryu ki kerli kalong ka jingmando yanga ladang leit bala nganyo pisa hakakti henry ladang lei shong baroshisni hakama tuble ban duai ngam yo ye hakakti jonga daniam de nginuma ye hakakti jombi lada pi shong Sngap ye kakti nutrai henry lada pi leit tre lada pi leit ket deviong ne ladapi late ben totim lese pitu pisa ne piyo pisa kadon ke jimmandoy don bun gibriyu king of shing of haki kam aurya jongane ka perthe minda yaro yautrai dena kata ka dau ko himmen ko para ngimla ban shu yotia hakabang yoi ya kum kine ki dakishin saudong jongi Kane kalong ka dakashin ba maham yangi ba ka jingwan utray kalajan ka jimbishar utray kalajan ngidon kamban penkare man ka kelip man kadbangin ang yoi ya ka jingtroin jang ka jinge bad ujisu krenlem ba ka ne kaktin ba ka don ka jingshet kala paramangi kibriyo kin yeshet kala Upawun syetkala ki kon, upawun syetkala ka kami kan syetkala ki kon, ka kami kan syetkala ya upa, ya ki bangit para bangit kin syetkala para maki, nagabenda ka jingmendoy perthe, yaro yautrai, hallelujah, ha ka gospel jong Luke kaba kat pra Haka gospel jong Luke kat pra nga ong happy un bishar hok yaki kloy henry hato ukunu bryu un shem jinge haka perte habauan Bud barong rakakti kamon jompi ong badu Jisu yakane ka jingkerli nga ong happy un bishar hok yaki kloy henry hato ukun ubri un shem jinge haka perte habauan Kane kalonga jingkerli Jisu ba un bishar hok yaki kloy haba utrai un sawan un bishar ya bar kibriyu kloy henry Jisu udon ga jingsosi Jisu udon ga jingartatin halor ka perte halor jongi ki bange haba wan Hato unlap ya ka jinge ka perte kadang troin citroin ka jing troin ya ka jinge ka Shyrkhei minda badu Jisu keli yang iway paiwero habaw wan ban bishar habaw bishar kloy yano unlap ya ki beryo balayino ya ka jinge unlap ya ki beryo Bashet kala ya Jisu unlap bon mot ki beryo ke ba yashla para mangi ya ke ba yashet kala para bange ya ke ba yashet
kala yaka balang nang dawang hato ngan lap jinge minda ngakwa ban keli api ko himmen ko para hadu katno ka klein yaka jinge jombi haki inga sem jombi katno ngot ki longo pa ba shong hang ni kila banong hoi haki inga sem jongi ni klein ba haka jinge katno ngot na padeng jombi ki nong da ka ba ja umat father ngimdeshu kom minshua ni uppa bat ka kami bat ki kun ni shai duai lang henre minda ngimdon porshu banduai lese pin yoi ya ki kun jombi ki yai halak ka jangka jinglong lese pin yoi ya uppa uyai halak ka lindi lese pin yoi ya ka kami kadon halaka janga business baro mangi ngiyad halaki jangi kam bam don porshu nagabenda ujisu nagabenda ka jingdowai buna padeng jambi ki bashong hangne lese pin ong Hoi father kalong ka ba day haki inga sem jangi don jingsu kindia turu Kayinga sem jongi kadamda ka Jingkren kinrum suda namar ngimdon sho jinge lese pin ong kayinga sem jongi kadamda ka jingsiniyu suda bale ladapi ong kayinga sem jongi kadamda ki jingsiniyu suda Lada piong kayinga sem jongi kalong kayinga sem kinram Lada piong kayinga sem jongi kadam da ka jingdum suda Lada piong ngamdon jingsuk shu hayinga sem jonga bale kalolong kumne minda kajubab kalong pilahyar na kidakishin jong ka jinged hakiyinga sem jombi Minda don bona padeng jombi kiba jauh ma. Lese don na padeng jombi piong kamju rengachu ki umat na ki kemajonga namarom don jingsu kindi aturu haying jongi bale. Kajubab kalong bona padeng jongi ngila len ya kaniam ngila kintai ubale ha ka jingim jongi ngila kintai ya ubale nagabenda ka jingsno ba jonga porte ha ka shitti baar jongu Paulus bakuit shaki Thessalonica shitti baar jongu Paulus bakuit shaki Thessalonica ka baar Lai ka ong kumne Washa ba uno un shukari api ha kano ka rukam namar ka jingtai ble bakarau kampajia ne ya uribe ain ro ompat penpau ko himen ko para Kakatinu balai ka krenshai ka dar lemba u Paulus bakoi wat shaba uno un shukori api minta ladangi peit bun ki beriu kilangat ha ka jing shukor jangga pertei bun ki kon samla ki ngat ha ka jing shukor Bun ki kinte ki ngat ha ka jing shukor. Bun ki ramba ki ngop ha ka jing shukor. Barkatino ble ka ang wat sha ba uno un shukor yapi ha kano ka rukam. Ha kano ka rukam. Lada de ka ba yade ba kaspa ka pew. Namar ngitip ngim ha kene ka juk minda Buon gibriyo ki shukor yangi. Ki pan ya ka account number jongi.
ne kishu phone yangi, ne kishu text message yangi, but ki pan kiye, but ki tarwa bon kiye, bas ngautan nad yangi, but ngi ngait beach, but ki shukor yangi, nangda ki pan ya ka account number jangi, kapo shikelip mat, ngi sautu, kapisa baro kawena ka account, kila shimlut, namarba, ngi ngait beach ki beriu, don bon ki beriu, ki du pisa kumne, da shikelip mat, pioi ka account jombi kalatli, nadu ka por, pilayo kata ka phone nongwe. Yaro yautrai, kadenium day, don bon ki ba shang hangne ru, bala sha shukor kumne, sha shetkala kumne, da shikelip mat, pila yoi ya ka account jombi kala satli, namar kila kijit load ya ka pisa jombi baro nadu ka por, pila a ya ka number jombi, yaro yautrai. Dina kataga daw ko himmen ko para kakatinu bale ka ang ladangi be ya ka rombong jong ka perte dadangi kongo ya ka jingitena jong ka perte kibriu kin shet kalayangi nangda kakatinu bale ka yai bateng banong namar ka jingtait bale bakarau kampat jia ngimpat yoi Henry ka don menda jingtai blay bakarau kajuk ka ba menda kalong kajuk ka bakarau jang ka jingtai blay niim hakane kajuk kaba tai tu blay niim hakane kajuk ka ba menda niyo mat yaki riu be ai nu blay kiba lebein yaki way kiba lebein yaka hukum jong blay bad ka tinu blay ka ang utau kun ka dujok bado dusmen uba penkrau yalade hal rublay uba dawa marwe kangu kadem Minda utau dusman udawa ayo nangi udawa yaka jingmane jongi palat yaka bangi ai hau bale bun apadeng jongi ni mane yano bun apadeng jongi ngi ong hana ngilong kristan Henry ngi mane padiano kam kongo yano kam nget yano ngi kam nget yawu dusman Ubat dawa ya ka jingmane jongi pinban ngi tai tu bale bad ngilang nget yau riu be ai yaro yautrai pesmotu ne kalam sotu ya ka banga ong pidang Sngap kane kalong kum kata ka juk ngidon haki inga sem jongi ki riu be ai Ngidon haki inga sem jongi ki riu tait ublay. Jisuong hakata ka por ki beriu kin len ya ka niam. Jisuong haba wan manga hatongan lap ya ka jinge. Hakat no tili ki inga sem minda ngilaban lap jinge. Nanda shushu ngan kren happy bun ki beriu bun ki nongsen shar kumbanga kadau yapi hakine ki por balade bro bun ki nongsen shar ki penkala pop shaka jimba ki bataya ki pop balong jimba bun ki ri minda kimju turshu sak shaka sendu plapop ngakin mau habanga don ha Europe mentions nem ha France ngala shimmenda lang hak badu way paralog father paralog jonga ha ka way ka sacrament Jingkren diu kurim arngot ki
timmen ki badon ha ka middle age ki don arngut ki kon kila wan ban ya to but kila penkre ya ki naga binda ka jingya to Henry habanga kili ya father hato kila de plapop ki ong father wong enai krenshu shapanga jimpla pop yaki enai krenshu yaki shapanga jimpla pop kila yimlang naga binda bon snem kum shilog kila yahap bon snem kila don haka pop Henry kim tre ban plapop Father wong ladanga kren shapanga jingpla pop kinum wanshu shayimane kinom wanshu shayimane ladanga kren shapanga jingpla pop kinom treshu banyato namar kim ngeishu haka jingpla pop kim kenshu bakidon pop haki habangi pet ngilaban sautu kibryu kiba imkumne kidon hapadengi pop Andre nakabenda jongki kata ka jingle kamdeshu pop ladangi hikai hayimane ladangi yattu kana shapanga pop kibryu kinyang but kin mino shabar kim treshu ban Sngap shapanga pop will your father have friends will a kren Shyrkhei ha lorka Jingshongka para shinrang badula kane kalonga pop but sarkar jonga refrains kila pa ya ka notice how father ban kem yawu namarba ula kren paidba bakata ka kam ka Jingshongka para shinrang kalonga pop kimut ban kem yawu tau father namar ula hikaya ki paidba Shapanga pop. Yaro ya utrai. Pis ngokumen. Kohimen ko bara kane kade ka jinglong janga perte minda. Kane kade ka jinglong jong bon ki ri minda. Kane kalong ka jinglong jong ki bon ki ri kiba don ka buram. Henry minda kila jaburom bale kila jaburom namar kila bushiliang yaka jingi kai jongu jisu kila stang ban bushiliang yaka jingi kai jonga balang ko himmen ko para kata ka jimma ka ap yang iru suki pasuki ngilaban yoi hapadeng jongiru kibryu kim ngeshu yaka jimpla pop Suki pa suki ngilaban yoi hapadeng jongiru kibryu kim sngotan nashu ban Sngap ya ka jingi kai halor ka pop don kibryu na padeng jongi bam sngotan na ban penbet ya ka jingim jongi don kibryu na padeng jongi kibajid ban im haka pop ba Shyrkhei Henry kim ju turshu shaka sendu plapop nagabinda bon snem Kaya kane ka dak kane kalong ka dak ka bauji suong hakata ka por nginyo i kibryo kibalen ya kaniam kibaya syukor kibaya ya shrut para mangi kibak tai tu bele kane ka dak ka shinjang ka Jingkren tai tu bele kaya Shyrkhei minda hapadeng ki kun samla jongiru Yaro ya utrai kadene kamde haki inga sem jombi kadnongut ki kun jombi kilongi ba Shyrkhei kadnongut ki himmen ki para jombi kilongi ba Shyrkhei kadnongut ki kun jombi ki buteng ban penbe dia ka jingim jombi bale Jingtroin yaka jinge Jingtroin yaka jinge Jingjor jongka jinge Kapelong yangi Ban pingsan yaka pop Kaperte menda Kapingsan yaka pop Kaperte menda
kam tre ban pediang ya kapop kaperte minda kapingsan ya kapop ko himmen ko para ni im hapadeng kiberiu ba pingsan ya kapop namar kane kadau ngilaban yoi banle kano kapop haka jingim jongiro ngim don jing sneuram kikun samla jongi kim sneuram haka ne ka jukaba minda banle kano kapop namar kalas tang ban tolot ya ka jingay om don shu jisu keli hato ngin lap jingay Bun ki kon samla jong gane ka jukaba minda kim don shu jingay kilen ya kaniam kikintay dia ubole bun ki kon samla kileit mas kileit jingya seng namar tang ban pindep ya karukam bun ki longo me longo pa kileit mas kileit duai tang ban pindap ya karukam om de namar ba ki don jingay yaro yautrai hallelujah ko himman ko para nilaban yoi kum kini ki dakishin haki inga sem jongi khaba kastang ban pintro in ya ka jingay kae kabang nilaban yoi haki inga sem Om don jingya telishu hakinga sem tangga jingpai suda jingbuai tanglang jingtarai suniu jingya kajia upa shimkwa ban shonglang batikon kakemi kamkwa shu ban shonglang badupa bakikon kim treshu ban kongu kimi kipa bakum kini ki jinglong kalas tang ban pau hak pedeng jongi kum kini ki dakishin kapau haki inga sem jongi ya ka kli jongu dusman ya ka kli jongu kso las tang ban pau habun ki inga sem jongi menda ya roya utrai lese pim sngotan nachu yang aban keren kumne denem de pisngotan nahat kadene omde kade ni yo minda shua banjia kumne haka euro baro kawe kala don ka dakashin henre omdon mano bahuziar omdon mano basumar kila yo ya ka jimmaham ka dakashin jong ka jimmaham Henry Kim Shimla Kain Kordor hadu kata minda hakari kasi hills ni yo iya kene ka dakashin ladang im shimkia bad ladang im rai shimet ban ino ya kum kene ka jinglong kan wanjia halor jangiru ya kum kene ka jingjot kindik kinsan ngamaham yapi pidiang ya kene kum ka jimmaham yapi ladang im treben pinbe ladang im treben paisha ubale ladang im wad ya kalat kalindi ban pinkalai ni ka jinge changi kum kane ka appots ni kansa wan urlong hakinga sem jangi ro pikwa banjia kumne hapadeng ki kuon kasi pikwa ne em ko himmen ko para wan lada piyom amkua kanekan wanjia namar ngi im hakane ka juk ka bakerki ngi im hakane ka juk ka bastet ladang im kerkut yalade dakabor jongo bale kane ka jinglong cancer rum haki inga sem kane ka jinglong kan tuklar be kan sa tombor be kalam ka jimbe jongi kane ka jinglong kan tombor be namar kane ka jinglong kade ka jinglong jongo baman udon ka sap
udon gabor, ban tukelar, ban tombor, ban penjot, ban tuk, ban peniap, yangi. Ngidon tangka wei ka lendi hakama jongi, ban light luit nakum kene ka jinglong, ban penkalain ya ka jinge jongi. Ya ro ya utrai. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para. Mintang ilaban yoi, yaka jingya pai, yaki dakishon chin jonga jingya pai, haka balang jongi. Ngilaban yoi, yaka dakashin jonga jingya pai, haki inga sem jongi. Ngashai dong, haka rikasi hills, hapadenki kon kasi, haki inga sem jongi kon kasi. Ngilaban yoi jingya pai Shyrkhei minda, denyam day. Yes or no? Jingjia pai. Omdon jingjia telishu haki inga sem jongi. Bon ki inga sem ki yam. Ki inga sem jongi ki dap da ki ummat suda. Denem de. Yes or no? Bale. Omdon jing sukshu. Omdon jingjia telishu. Kae kaba. Kae kata ka bor. Kabalaban penkuid yangi. Nakane ka jingya pai. Kae kata ka bor. Kabalaban penkuid yangi. Nakane ka. Nak kumkini ki ummat. Bajau hakinga sem. Tad hado. Bangi koloy ban penkalay niya ka jingay. Tad hado. Bangi stang ban pendam yalade hakama tubale. Nginum la ban yomad. Yaka jingsuk hakinga sem. Haba omdon jingsuk. Haba omdon jingyatali, haba pisautu ki inga sem jongi kala jot kala pra lesengi maresha ki father. Henry, haba pi maresha ki father ngaku aman keli hato pi pindap ne ya meka homework jombi. Kalam pindap ya ka homework buon ki kimi ki pa ki maresha ki father Sngap duai ngakeli ya pi. Bila pindap nem ke homework suaba pin maresha ki father ko homework kayu kai ko homework pide bandam haka duan jong kaying jompi pide bandam ko siu haka mat ka duan jong kaying jompi renggat baki kon man kasngi pide bandam ko siu haba piyoi kum kini ki dakishin kaba pentroy niya ki inga sem katno tili ki inga sem hangni ki balong ki inga sem bapalong ya ka jingduai rosary maria teisoti ha ki inga sem jompi man kasngi kalam le homework wat no mare shano uji sun kerko ya ki beryu bale ya ki homework kum ki ublay wo kerku ki kinna ki bale homework ha ka school ki kinna ki bale homework kin pass ba ha ka exam jonki kadenium de ki kinna ki ba jaitu banle homework kinom pass ha ki exam jonki ngitip bon ki kinna minta ki bud ya ka nuksa jonki mi ki pa ki bamle homework Nangda pakot ya ki sa school nongi kai ki pakot ya ki sa school kine ki kon jambi kimjule homework badhaba kerle ki kon bale pimjule homework namar ngim badio mensiam na ki kimi ki pa baro shing shisem kim treban le homework yaro ya utrai hallelujah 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 Pope Francis ula keren shaki paitba ha ka jingdap lies pa sanpo snem janga jimpau jisu shaka Margaret Mary Aloke minta usnem Ujisu la penpau shaka Margaret Mary Aloke banni penny yaka donu bakku jangu shaka but minda Pope Francis ula ong
Kadbang ireke ya ka jingdap lais pa san bus nem jong ka jimpau uji su shaka Margaret Mary aloke ngidon kamban penbiang naga bynta ki jingmong baro naga bynta ki pop baro kabang ilele persya ya ka jingi duble ha ki inga sem jongi ngidon bun ki daw ngi penmong ya ka jingi du jisu hapo jongi daniam de ha bun ki inga sem la shamong ya ka jingit upa us ngomong ka kemi kas ngomong ki kun kis ngomong namar kim don jingit shu haki inga sem jongki ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai ko himmen ko para upa bakuit Francis ulaong ka jingit de ban ka biang haki inga sem. Love has to be reborn in our families. Love has to be reborn in our families. Deban katma ya ka jingit haki inga sem jongi. Bun ki inga sem jongi kala kerdu jingit. Ya ro ya utrai. Kidon nadong syadong Henry ki kerdu ayu. Kidon kaspa, kidon TV, kidon mobile phone, kidon bam gadi, kidon jain kinep, kidon ki pule kaputi, Henry ki kerdu ayu, hong jam, ki kerdu jingit, padupa bakuduang, ka jingit deban katumai, pila banyo i, upa uyai lakajong. Ka kemi ka yai la ka jong ki kun ki yai la ka jong namar bale layap jingit layap ayu layap jingit don bun ki ingka sem balayap jingit minda hapadeng jongi deniam de pi ki ba shong hang ne rupi shong hang ne pilam bayap om don jingishu habayap jingit kata ki inga sem kala jot kala pra ya ro ya utrai hallelujah hallelujah nangda uppa bakoi dulaong ngide banle artilli ki kam ban penim biang jingit haki inga sem jongi kabaning kong ngideban pinpai biang ya kabangilatu return what is stolen pinpai ya kaba ngilatu pinpai ya kaba ngilatu ayu kaburam jong ki bayid batoin buram jong upa buram jong ka kemi buram jong ki kon ya ka jingir jong upa jingir jong ka kemi jingir jong ki kon ngilatu ngimju aishu ngilashim Henry ngimju pinpai shu minda upawa kudong kumno pinpai biang ya ka jingit kabapila tu lada pinpai biang ya ka jingit kabapila tu hakabastang habapiyalang samla pela yayit daniam de suki pasuki pela tu jingir na upa minda ha upa om don jingir shuban pediang pela tu ya ka jingir jangga kami minda ka kami kam don jingir shuban penpai namar upa wala shimlut jingset kala jingdom ka jimbetar haba om don jingir haba ngilong ki beri bala syatu ngin wa jingi shaway namar ngila kerdu lupa daniam de ya ka badon la syatu minda wa shaway ka jingit lesi don ki beri ki bawa jingit na ki kinte na ki shinrang na ka kiat na ka drug namar ki long ki beri bala syatu ya royo trai pisau tu ne kalam sautu ya ka bang keren sautu Soto baro, ya ro ya utrai, kadnongot napadeng jombi, kim jupin pa ya ka jingit kabapilatu,
Bu na pedeng jombi pilong nong tu. Namar pila tu jingid kalam pinpai shu. Upawa kuduang pinpai. Nangda upawa kuduang pensna biang. Pensna biang. Ha ka jingya de jombi, ha ki inga sem jombi, don bun ki bynta bala jot. Jingya de jombi la jot. Jingya buram markel yang la jot. Om don jingyu kor iwei pat la jot. Minda bun apeng jombi pim daka donut balajat. Bun ki Kristan minda kim daki donut balajat. Bun ki ingasem kim daki jimut jimbarkat badka donut balajat. And rom don mano ba yara ban penshna. Mano bade ban yara penshna. Kalok kade ban yara ban penshna yaka donut balajat jong upa. Upa ude ban yarap ban penshna biang ya ka jingin ka donut bala jot jong ka kemi kikun kide ban yarap iki kimi ki pa ban penshna biang ya ka donut ya ka jingin bala jot kikimi ki pa kide ban trishitam ban penshna biang ya ka jingin bala jot hakikun kikti ke jompi kane kalong ka por jong ka jing penshna timai ya ka jingin ya royal try ya royal try kam jam ya royal try hallelujah hallelujah pikloi nem ban pin bai ya ka ba pilatu pikloi nem ban pin bai ya ka ba pitu na ki bayir ba toin jombi sitom ban pin bai pikloi nem ban pensna timai ya ki donut balamang. Yes or no? Are you ready? Ki doctor kimla ban pensna minta kasngi don iwei longkumi badang ai ya uwe kelai jongka ha ukun dang syapui sya Guwahati minta lese kadang yai kata ka Jingjia poi Shembor nongkar darium de but kong dina Mary nongkar na sirli hadu katno ka jingi jo kane ka kemi badukun ka kemi kadang ai jingim lemba ka da kot med jongka kala ai jingim ningkong ha ka ba pun kun bad bau kun kendai banai da ka ba sa ya ukun menda ka ba kalayo I ya ukun jongga kamla ban em kalam kelai kala ong sim uwe kelai jonga kenamba ukun undup em pensna temai biang pensna temai biang kane kalong ka jingit ko himen ko para kabangi don kam kadnongot na padeng jomi ngilawan pensna temai ya ka jingit balaja kadnongot ngin syam kum gine ki kemi kum gane ka kon duna ba ki beriyut na padeng jongi baleng ala ong kum ne ya pemenda namar ngi deben sautu ka jimba mensiam kampat kut hapadeng jongi ka jimba mensiam kadang sa hapadeng jongi kedon ki beriu badon ka jimba mensiam naga benda iwei pat wadladang yo I ya ka Jingjia tombor saudong jongi ngimde ben du Jingkren namar ngidon hapadeng jongi ki beriu ki baba mensiam kum kine kilonggomi ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai naga binda kata ka longgomi badukun badang syapuit minda ni duai sisin kumple ko Maria kabribya lagi kemajambi duai bahkan ke Jingjia poit kalong ka ba job ba ukun un sa wan syak poi syak ka jingim batimai bat ka kemiru kan imrengkat badukun kumple ko Maria
kabadap daga jingai utrai don batpa la kerku ya pan apne kinde bala kerku ya usopo jompa Jisu ko Maria bakuit kami jomo bele wai na ka benda jongi kinompo benda bha kapor ka jingyap jongi amen Niaro ya me ko Jisu imane ya me ko Jisu kerku ya ki ko Jisu kerku ya ki ko Jisu kerku ya ki ko Jisu ko himmen ko para man laki ingasem ngidon kamban penshna biang jingi denyom de ni haban penshna biang jingi hakabalang jongi ngidon kamban penshna biang jingi hakayem lang salang jongi lem komda uji sun kerli hato don jinged habang awan biang ne ngin lap tanggi beri balen ya kaniam